Ki pulit ka jylla Meghalaya ha ka miet Sngi Balang ki la kem ïa lai ngut ki nongïalam ba ha khlieh jong ka Khasi Student Union halor ka jingpynjulor ha ka por ba don ka bike rally ha Shillong. Ki nongïalam ki la shah kem, ki kynthup ïa u President ka KSU Bah Raymond Kharjana, u Vice President Bah Pynkmenlang Sanmien, bad u General Secretary Bah Ruben Najiar, la pynkit ïa ki sha Sadar Police Station. Katkum ki tyllong khubor na ki pulit, ki la shah pynngat ha ki kyndon aiñ bapher bapher jong ka Bharatiya Nyaya Sanhita 2023, kiba ïadei bad ka jingpynjulor ïa ki mar ki mata, ka jingthombor bad ka jingpynkheiñ ïa ka aiñ. Kane ka wan hadien ba ka rally ha ka 30 tylli ki kali ki la shah pynjulor, kynthup ïa kawei ka kali sorkar kaba la shah thang. Ki pulit ki la khynra ruh ïa ka office KSU ha Jaïaw, ha kaba la pyndonkam da ki tear gas. I pyrtuit ïong nga toh ka Ivan. Em kawi ka parom kwah u khana ïa phi. Ivan, Ivan. Peit khon ba em kwah lai skul ma khon. Toh em chan ne ba gang ni. Ham pynbud ïa ïong ki lok pha. Bun sien ki bru ju kylli bha ki ïa nga. Tang ki khmat phom chna. Ïa ïoh pha ïoh dai. Kong Ivan ong noh ïa ka bei phi su ki ka gram mo, toh da bun ka gram tem i tiar de phi. To kong Bana. Oh, ïa ki phi nga ni ne ma. Mem ki phi ma wa di. Ma nem ja. Mem stel ngam sang kiau kiau kau kau. Mem ini pyrdi ïong phi ki kwah u lai ni training ko le bnai ne mata wa chna wa thaiñ suru. Nga kwah hi ama lai. To hikai ni suru ïa kini ki paralok. Dei wow hikai ko nyngkong da ka simple design ko ar. Daw hikai da ka design man da ïa kani ka simple design. Kani ka cheque ko e ram sorkar ma. Kam pa da thrang nga la duh mynsiem da ïoh skhet kam kwah.